Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jongpi. Ka Khasi Students Union Mountain Road Circle hakasngi palai jong ka khat khandai tarik ubanai jemmang arajar R4R kala IT de ka jingtho ho executive engineer jong ka tanat Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ka West Khasi Hills Division Nongston ban ujor halor ka jingthot kha jong ka boarding electric hakathan Mountain Road namar ka jing shimsting jong ki lineman ya ka kam ka jing snail jong ki post electric bat ka jing kiu door jong ka bai thang boarding. Organizing Secretary jong ka Seng Usamla Ansem Rentong hakajing yakran mat kilat patrai khubor ula ong baka seng kala kintu ya kini katanat bakan shimkhia lem na kabenta ban pej halor kini ki jing baki pat ba jong ka thain kila ya kendo Iwan ban kendo ban penstengau ki jing jong ki thain motion road ha ka badai bat ki boarding kabani kong ni penstengau ya ka jingnya jong ki pada ka baidai bat ka jingdu lat kha kini ki por bat amdai tang kini ki por rewat hati ki por ba kemarin ka baru jingdu lat ka kawan bet man ko por baru habangi kotak ki lineman kini ki lineman ru kim sim kya ki jingkerpat jong ki tu ki snong baper te dai halo kini ki nongrim ba ni persngau so SDO mene ba kini ki lineman kim ju chim kya tham ya kam jong ki bunsin ki pelut por penban ha ka kam simet jong ki tela dalam kumta balai ki no itu kiti no itu kam jong ka sarkat jong ki patre no kam simet jong ki baru ni pensno ya ki officer ha ka baide bat ka jingsim ya ka bilai ka bathurmur bun ki bilai ha ka te ki thai kamtam ha ki nong kundong bapli ki don ki baduk bat ki bahas pa ya ki bahas pa bat ki badog ro ka bilai ki sim gajo ki klem khin ka kum ga meter ki sim bai da ka ba average lada dai uba thang sibol ro la ka bilai ka wan bai gajo ka si banai lada dai saus pa barok kin yo bai saus pa dai hello kini ki nongrim ni sawan khmat pan pau bat snow ni jinga bat ha ka bai dai bat kini ki post light ha kini ki snong pendong kendong baru ki kapsor bun kini ki post light kila snew idon ru ki dor ki ba ni lasion kum kini lat kini ki post light ki ba labam sarang lada nakalyang jong ki MECL kim sim kya bat kim thung no da ki be ki post light kane kim saat jingma ada wan ka eryong kum kini ki por menta yo kini kin lam kan je ga jing mensaw ki breu to de ka jing ki click ada be jong ki MECL hi te kumta ni kepat ba yakini ki post ro ki de ban thum thumai no te haba ni la yakaran ba SDO mene ni sngo ba nakalian jonggu penpau ba kini baro ki de ki jingduna jong ki man pawar lak jong kita ki man pawar baru wala kataro ula pen amin sim mingi ba kat ka ba ula unsa sim kya kini ka kam bat sa pensno sa kibor bahala kumta na kaliang jongi kaseng ni kumta na kaliang jongi kaseng kan sa simkya banlek kendo yau CMD jongka tenat boarding ban pensno ya kini ki jingge jongka thai motion road baru ban penbetno kini ki kenram ha ka tenat jongki baru ngi kerpat yu member jong legislative assembly jongi nong ikmat jongi bo sim kya ya kini kam kenang ba kanam don su kum kini ki jinge hadin abut